ke Lympung 38 Meghalaya State Badminton Championship arja arpulai ba South Ngilanter ya kabla penlong da ka West Castles District Badminton Association da ka jengi kershan lang jong ka Meghalaya State Badminton Association kabla sedang nadu ka artarek kala poino sa kabukut menta ka singi ka santarik unailar arja arpulai hapo Indoor Sports Hall Nongstoin. Ladon hadu ars pa sau saungot ki noile kai na Kyrwoh district bagantup ru ya kawai ka club ki bala wan bani sim banta ka ka Lympung ya bala phia ru ha ki kerdan prepare kata ha ka under 13 under 15 under 17 under 19 but ha ka kerdan senior category ka East Castles district kala long ka way nagi district ka bala yo ban khur khambon e ki khusnam kata khat santali ki nam la do bat pratali ki khusnam ha ka kerdan ka baar karba ka West Castles kala wan ha ka kerdan ka baar da ka biyo khur southly ki nam la do bat southly ha ka kerdan baar ka West Jante Hills Badminton Association pat kala wan ha ka kerdan balai da ka yo ban khur lightly ki nam job bat ndrutli ki khusnam ha ka kerdan ka baar ya ka nika Lympung layok ban penhap perdana da MLA Keram Rai Jengam constituency URG moment haringkat ka jia don lang Deputy Commissioner ka West Castles District uba Garrett LSN Dykes uba HK Thaba ADC West Castles uba S Lindem President West Castles District Badminton Association bat kiwe Hagan ngi na kaliang kongsan ulayo ruban sami ka khusnam lingba ki sernot perkasong pisa syakin nong job haki kerdan beper